to hakane ka sngi ka bumanta ka lai pui direct lai bo pra ja apply ni na kaliang seng chung ka ripo youth organization ngilawan bu ekane ka jingtho i inspector for civil supply nompo ripo district gong khongwer bat kapang hi ke ba ngi on bu ekane ka sthi ka long ba nginyo ya ka ordinance habade botu adhar kan ma kumbangi layo ya ka jing ujor nagi paiba ibabon balang ibabon kisnong ba anak kilaya sngow ya kata ka tendong sawa lane kijing partasnong aman la kisnong kithau kijungki ki bhap apo jong ripoy district ba ki bomdon yo adhar kan kinam la banyo shu ya khawreshan ane utau khaw padung pala anak kalian ka sarkar ada pentenang na kita jom paiba iwei badi hok anyo te ni na kalian kaseng ni siam ya kene senjam hadin bagi layo ya kene ka ji ujor ni paiba oi ni kwa bani trelang ba office amdei ke ba ni bisni lane ni wadong wadau andre tang bangin yo ya ka tenrai ka ba hato ka de sishan em kat kom kata ka jing tha jong kinong samkhau lane kisnong kirambak snong ba kubaki ong ba ki bomdon ya adhar kinom yo shu ya khorashan te kum kan uksa kum bakila de panbana ha ki jing partasnong ba le se kum hakakat ration le se kidon sanmut hakakan te lada arngut kim don yo adhar ka umut baki tu ki arngut kim du no yo khorashan debat kin yo tang kitu ki langut ki bodan ne kakan adhar te kata ka de ka jingwan pan jing panchai ka jungi na kaliang jong i inspector food civil supply ni pok no po ke ka khubor ka bangila yo pade ha kane ka sgi ka banta kalong ka khubor ka basong tlan ka bana kaliang ka jung i la ai ka jing panchai ka ba janai ka jing panchai ka ba shai ba hiro shangi kum ka seng ba ila de ong hiro dakten ba shai ba hadu mentahi ka order hi ka bawan kalong ba olum la ban penduk khau ya ki bom don adhar ro kinyo ba hi ya khau ubala de ban tenang nam ta ka juki te kene ka message ka khubor ka le ru shabro ki pa jong ka ripoy district ba kan le ru shabro ki pa jong ka brinyo tram ba kumba layo hinang ni ka jing panchai bana kalian ka shithi ro kene ka shithi ka bangila de banyo kene ka shithi ka bangila yo na i madam khongwer yel bala de ai na pok kot ba hang ni hi kala de ban kranchai ba ki bomdon yo adhar ro kinyo ba je ka hok ka juki kumba ki de hok banyo yo khawreshan te kene ka long ka khobor ka ba shai sha boro ki ba ki ba shong ki basa apo jong niga dong bakathan ko jingi ko ripoy district but kum ro apo jong ka jala mi galia ibro koi ba kum ngi tip shahi menta ba na kaliang ko jing i hila le perchay ba boro ki ba ki bom dan yo adhar card ro kin yo ba khorushan de tang kini ki jing perchay na kaliang ga seng ko jingi bat ba ngi kentu pade ya kino ki ba nong song ki bodon ya ki baman ya ki jing ba de ba une adhar card ba de bu khorushan ki subhaban pentip ingi syakaliang seng ini trelang hi bat nakaliang kejuki debat nakaliang jong i kongwero ila dep ong ba la don kono kinjau meeting ane au kawas program insa pentip i sengi kaliang seng ba nakaliang kejungi ro ngi don lang ba kenang bangin tip ki kirai ki bawan nakaliang kakot ki bawan ki department datang kini hi kulisibut